Ki pulit ka Ribhoy District kalayo kandang ya ka sleeper cell jong ka seng Hanyaw Trap National Liberation Council Ribhoy but layo kem ya laingot ki brio ki bakeno don kiti hagijing samsi ti da wapisa syaki hespa hapo ke district ha ka kerwa ka balapala da Superintendent of Police u Jakpal Singh lapentip ba kani gijing yo kandang ya ka sleeper cell kalawan dia hadin gijing doket ya gijing jor jong gijing samsi ti da wapisa jong ka HNLC syaki babun ki riu shimet hapo ke district Ula pentip bakani ka sleeper cell kadai ka balap traikam na mahoti umroy jong ka Ribhoy District bat hanong ba Shillong. Uni uhe pulit ulai turu ba yagani ka sleeper cell jong ka HNLC lakli da wei unongi lam balarim jong ka seng ublatip kerteng kum usai Frank Paul Pariat ubadai na kasinong umat. Ulai tu ba uni udkot ka HNLC lembat ka kunhun jong u kilalek samsiti dawa pisa ha ka kerteng jong ka seng bat berngemru ya kabun kibriu ba kinsiu ya kapisa lem kumta kinsa le da ka ba tingeh ujak pal wala pentibru ba halor ke jingyo jingtip ya kajaka badon gini kibreu ha ka sipau trek ujaleu ka kanhun special team na police headquarter bat ki pulet na Ribhoy kila penlong ya ke jingkhanra bat layo man kendang ya gani ka sel bat kemru ya laingut kibreu kini ki laingut kidai uf sai Frank Paul Pariat ba arp sansnem karta na umat ubadai commander ka HNLC Ukit bok mujai ba arpulais nem na umat bat Barnabas lengdo ubadai na kendau so. Ula pente bakini baro lanyut ki dairu ke badan bentah ke jing penrung dekat jing bay tengka badle i kam ke ban kentiu ya ke HNLC ka bahap hapo ka UAP ak bat ki dairu ke baladep banwan hikai Sabang Ladesh house nem balala.